Aga jingle ka Europa Conference League quarter final second leg hapring ka West Ham Persia ya ke Jens. Bat kane ka home game jong ka West Ham. Aga first leg baro artli iken hun kia khai da marshi goal. Bat haga ka second leg baro artli ki don kam job. Knang makini orong sya ka semi final. Aba pai sya ka jingle ka Jens kala yo shua ban khi jar ningkong aga minit ka ba arpen riu lengba usai per pada haga minit ka ba live pinyo ka West Ham kala yo ban tap ya ka gol penia khai lengba Antonio pada hadu bukur ka kala step paro artli ki yo marshi gol pada haga kala minit ka ba san peusan lengba ka penalti balakan jat da Lucas ka West Ham kala yo biang ban tap ya ka gol pentam batang hadin lai minit ka ba san peu pra lengba Rice ka West Ham kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai haga ni jingle kai pada haga minit ka ban riu peulai saisin no Antonio le yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka ba sau na ka benta ka West Ham pada hadu ukut ka jingle kai ka West Ham kala job ta sau la ka wei haga ni jingle kai bat san la ar haga gol aggregate haga jingle kai Super Cup semi final teng ka Bengaluru Persia ya ka Jamshedpur aba phai shakre ka jingle kai haga kala step omdon ki bala bat khi jar bandai haga kala mit kata haga minit ka ban riu peu nyau ka Bengaluru kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingle kai lengbau Jayesh Rane bad haga minit ka ba pra peu lai Sunil Chhetri ule yo ban tap ya ka gol ka ba ar na ka benta ka Bengaluru bandai lengba gini ki ar gol ka Bengaluru kala yo ban rong sha ka final jong ka Super Cup mentau stem bat ka semi final ka ba ar kan long hapdeng ka North East United Persia ya ka Odisha FC aga jingle kai League 1 hapdeng ka Angers Persia ya ka PSG aba phai sha ka jingle kai ka PSG ka yo bat khi jar ningkong tang ha ka minit ka ba khandai lengbo Mbappe bat ya ka bol ai rapen bu dau Bernat bat ha ka minit ka ba arpen riu saisin Mbappe la yo biang bat khap ya ka gol ka ba ar bat ya ka bol lai rapen bu dau Lionel Messi bat hadu bukur ka kelas step ka PSG kala tam da ar la not bat dei ha ka kela mit kata ha ka minit ka ba pra pinyo ka Angers kala yo ban tap ya ka Shikul lengbau Sada bat hadu bukur ka jingle kai ka PSG kala job da ar la ka wei bat kadang bat ya ka kertan ba khli du jong ka mi ya khen point aga jingle kai Premier League hapring ka Arsenal ka badon ha khli du jong ka mi ya khen point Persia ya ka Southampton ka badon shatrai du jong ka mi ya khen point aba phai sha ka jingle kai ka Southampton kala yo bat khi jat ning ko tang ha ki ar khandai second lengbau Alcaraz bat ya ka gol la yo ban tap ka dei lengba ka jikla goalkeeper jong ka Arsenal bat ha ka minit ka ba khat sau ka Southampton kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Walcott bat ya ka bol lai rapen bu to Alcaraz Henry ha ka minit ka ba ar peu ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba Martinelli bat ya ka bol lai rapen bu do Saka ada bukur ka kelas step ka Southampton kala tam da ar la ka wei bat ha ka kela mit kata ha ka minit ban riu peu riu ka Southampton kala yo biang ban tap ya ka gol ka bala lengbau ka Lecaka Henry ki rangi le kai jong ka Arsenal ki klem du Jingerman bat ha shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba pra peu pra lengbau Odegaard ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol ka balai bat shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai peu ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Usaka bat hadu bukut ka jingle kai baro artli ki kenhun ki yo mar lai gol bat lengba ka jingle khai ka Arsenal kadang ne akhli du jong ka mi ya khen point